Ai nguh ïa U Trai kane ka por shisien, ïa ka jingpynïoh ka jong U Trai kane ka por kaba kordor. Nga wan sha phi kane ka por ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, U Nongpynkhiah, U Nongpynim, U Nongpyllait jong nga bad jong phi. Te kane ka por kaba mynta, sngewnguh ïa U Blei ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei sa shisien ïa ngi kane ka por kaba kordor. Kaba ngin ïoh ban ïakynduh biang kumne sa shisien ha kane ka miet kaba mynta, kaba ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka por kaba mynta ïa ki jingdonkam ki jong phi ki khun ki jong U Blei. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por kaba mynta, phi peit, phi sngap ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi kane ka por. Hangno hangno ba phi don, da phi shahshkor, phi ïa peit ryngkat lang bad ki khun ki kti bad shikurim, U Trai un don ryngkat lang bad phi kane ka por. Lada bad no bad no ruh phi don ban sngap ïa kane ka program jong ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Blei un don ryngkat lang bad phi mynta ka miet, hangno hangno kaba phi don. U Blei jong ngi u long U Blei uba long omnipresence, uba don ha ki jaka baroh. Une U Blei ba ngi shakri u dei U Blei ki kambah, u dei U Blei uba khraw haduh katta katta, uba don ha ki jaka baroh. U don bad phi kine ki jaka, wat nym sngewthuh bakla. Wat nym ong ma nga shu peit ïa i mobile kumne. Hynrei nga ong ïa phi, haba phi shahshkor pynleit jingmut ïa ka, U Blei u don ryngkat lang bad phi mynta ruh ha kane ka jaka kaba phi don ma phi. Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Blei jong ka jingsuk un pyllait ïa phi. Blei jong ka jingsuk un pynim ïa ka jingim ka jong phi. Te kane ka por kaba mynta, nga khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ruh kumjuh, sha kane ka program jong ka jingduwai. Ïoh ba phi khriat ha kane ka por, ma ka por kaba khriat. Ngi ainguh pat ïa U Blei jong ngi, u dei U Blei jong ngi uba buh ryntih ïa kiei kiei baroh. Te nga ngeit ba ngin ym slem ha kane ka por kaba mynta kaba ngin ïa duwai. Ngin ym slem ba ngin leit ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei khyndiat ha kane ka por. Bad ba ngi ngeit kaba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi, bad un ïoh ban don ryngkat lang bad ngi, ba ngin ïoh ban ïa peit shaphang ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Kumba nga la ong ïa phi, ngi ju don ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por shaphang ka jingpynkhiah Blei. Te mynta hangne ruh ngi don ban kren shaphang ka jingpynkhiah Blei. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, ngin ïa leit ba ngin ïa kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi ki khun ka jong U Blei, kynthei shynrang, ki longkmie, ki longkpa. Ngin ïa poi kane ka taïew kaba la dep, ba ha ka point kaba saw, kaba U Trai un pynkhiah ïa ki um. U Trai un pynkhiah ïa ka um hangta ha Israel. Bad nga la pyni ïa phi ïa ka jingpynkhiah Blei kumto. Bad mynta ngan leit ban ïa kren ïa kane ka point kaba san khyndiat, tang khyndiat mo. Kaba U Blei un pynkhiah na kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Nga kwah ban pyni ha kane ka por khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, U Blei un pynkylla na kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Ong ïaroh ïa U Trai. Hangno phi don ha kane ka por, nga kwah ban kren ha kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet kaba mynta. U Blei ba ngi ngi shakri un pynkhiah ïa kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. U Blei jong ngi u dei U Blei uba don bor lut, omnipotent. U Blei uba don bor lut, uba long omniscient. U Blei uba tip lut, uba long omnipresence, uba don ha ki jaka baroh. Ngi ngi shakri ïa une U Blei uba khraw. Ngi ngi shakri ïa une U Blei uba don bor. Ngi ngi shakri ba ngi ngeit ïa une U Blei uba tip lut baroh khoit. Kane ka khubor kaba ngan pyni ïa phi, kane ka point kaba san hangne ka long ba U Blei un pynkylla na kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Ïoh te don na pdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, phi don ha ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. Ïoh phi la long uta lane kata kaba la shah tim ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, U Blei un pynkylla ha kane ka miet hi, ym dei ïa lashai ruh, mynta ka miet. Lada phi ngeit ha kane ka por, ong bad nga ha kane ka por, hangno phi don, ong Jisu, nga ngeit ba men pynkylla ïa ka jingim ka jong nga na ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Ngan pyni ïa phi kumne, U Blei jong ngi u long U Blei uba kwah ba ki khun jong u kin long kiba la kyrkhu. Bad u kwah ba un kyrkhu U Blei, kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Hynrei u Soitan pat de u dei uba kwah ba ki briew kin duk, kin shah tim, kin long kiba la tim. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Soitan. Ngan ong ïa phi shisien, U Blei u long U Blei. Soitan u long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. U Blei kwah ban pynim, Soitan kwah ban pynjot. U Blei kwah ban pynbha, Soitan kwah ban pynsniew. Kata ka dei ka jinglong opposite, ka jinglong ka jong u Soitan. Te kane ka miet kaba mynta ngan pyni ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. Lada don na pdeng jong phi ha kane ka miet ba phi ïohsngew kane ka ktien jong U Blei, nga kwah phin shahshkor tad haduh ba ngin ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por. Ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Kaei ka jinglong jong phi? Kaei ka jingïakynduh jong phi? Kaei ka jingïashem kaba phi don ha ka jingim ka jong phi? You see, phi long kaba la shah tim, phi long kaba la tim. You see, u shynrang lane ka kynthei lane ki longkmie lane ki longkpa lane ki samla, phi don ka jingim kaba la shah tim, ka jingim kaba ym don jingkyrkhu ha ka jingim. Nga kwah ban ong ïa phi, sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. U Blei jong ngi u lah ban pynkylla na kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Namar ba ngi ngi shakri ba ngi ngeit ïa U Blei. Bad man ka por nga ju ong, haba phi ngeit, U Blei jong ngi u long uba lah. Barabor haba phi wan sha ka jingduwai ka jong ngi, nga ju kren ïa kane ka ktien, haba phi ngeit, U Blei jong ngi u dei u juh uba leh mynnin, mynta, lashai u dei u juh. Phi ngeit. Ngan ong ïa phi kiba peit mynta ka miet ïa kane ka program, lada phi don kano kano ka jingshah teh shah khum, phi don kano kano ka jingtim na ka jingim ka jong phi, phi long ba la tim, ngan ong ïa phi, yn pynkylla na kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada phin peit lashai ruh, yn pynkylla sha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada phi peit lano lano ruh ïa kane ka khubor, yn pynkylla ïa ka jingim jong phi na kata kaba la shah tim sha ka jingkyrkhu kaba khraw. Nga kwah ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Ngin ïa peit kane ka ktien ka jong U Blei kane ka point kaba san, kaba U Blei un pynkhiah na kata ka jingtim sha ka jingkyrkhu. U Blei un pynkhiah ha kane ka miet. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 5. Nangta phin peit ruh na ka kitab jong u Nehemiah ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 2, kaba kren ïa kine ki ktien. Ka dei tang kajuh ka jingjia ïa kine ki ar tylli. Ngan pule tang kawei na ki, ngan pule na ka kitab jong u Nehemiah. Shaphang kane ka jingjia kaba la jia ha kata ka por ba ki khun Israel ki mih na kata ka ri Egypt. To ngin pdiang ïa phi na ka ktien ka jong U Trai. Nehemiah lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 2. Nga kwah ba ngan pule ïa phi kane ka por kaba ong kumne. Namar ba kim shym la leit tan ïa ki khun Israel bad u kpu bad ka um, hynrei ki la wer nong ïa u Balaam ban ïaleh ïa ki, ban tim ïa ki. Hynrei U Blei jong ngi u la pynkylla ïa ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Hynrei U Blei jong ngi u la pynkylla ïa ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga sngewbang ba ngan ai sha phi ha kane ka por, ki khun ka jong U Blei. U Blei jong ngi u pynkylla na ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Ka dei ka jia ha katu ka por ba ki khun Israel ki mih na ri Egypt. Ngan pyni ïa phi kham suki kane ka por, bad ba kan ïarap ïa ka jingim ka jong phi ba phin ïohi ïa ka jinglong Blei. Ki khun Israel ki la shong mraw lypa hangtai ha ri Egypt kumba 430 snem, ki la shah leh beiñ bha. Ha u, hano, ha une u syiem Pharaoh. Kumba nga ju batai ïa phi, ka jinglong Pharaoh ka kren ïa ka jinglong ksuid, ka jinglong Soitan. U Soitan um ju isynei ïa ki briew. Phi dei ban tip ïa kane ka jingshisha. U Soitan um don ka jingisynei ha u briew. Katta phi nang jynjar, katta phi nang sohsat ha ka jingim, katta phi nang mad jingeh, katta u Soitan um nang kmen. Namar balei? Ba u Soitan u dei u nongïaleh pyrshah ïa U Blei. Ki khun Israel ki don hangtai, u Soitan u torture ïa ki khun Israel hangtai. Bad ba U Blei da ka jingïeit u la pyllait noh ïa ki, bad ki la mih noh na ka kti ka jong u, ne u Pharaoh. Bad ynda ki la poi, ki la ïaid lynti ka dei ka ri khlaw haduh 40 snem. Ki la ïaid lynti ka dei ka ri khlaw, mynta ki la poi hangtai ha shiliang jong ka Jordan. Hangtai ha shiliang jong kane ka Jerikho hangtai ne. Ynda ki la poi hangtai ha ri Moab. Ynda ki la poi hangtai ha Moab, kine ki khun Israel, ka jingbun ki khun Israel te phi, ha kaba ki mih na ka ri Egypt ruh, tang ba ki, ïa kiba la ïoh kheiñ tang ki rangbah haduh 6 lak, tang ki rangbah kiba mih nangtai na ri Egypt ha ka por kaba u Moses u ïalam. Aaron u bad Moses ki ïalam ïa u paidbah. Lada kheiñ lang bad ki kynthei bad ki khynnah, da ka jingbun te phi. Ki la poi mynta hangtai ha Moab, hangtai ha pynthang Moab, ki la ïasher darang tu shuwa ba kin cross sha hangtai sha shiliang sha Jordan, sha Jordan hangtai ha shiliang. Ki shong tu bad une u syiem Moab Balak uba don hangtai, une u syiem Balak u sheptieng ïa ki khun Israel, namar ki khun Israel ha kaba ki ïaid lynti, tip ka jingbun ïa ki khun Israel. Une u syiem Moab hangtai u sheptieng ïa kine ki khun Israel ba ïoh ba kumno kumno ki sa wan ban ïaleh thma ïa u. U sheptieng, namar kata u leit wad ïa une u Balaam. Une u Balaam u dei uta u pagan, u prophet, u nongïathuhlypa jong ki blei thaw. Une u Balaam u dei uba don ka bor ha u. La ong ba une u Balaam haba u kyrkhu, ki briew lane kano kano kiba shah kyrkhu ki la long kiba kyrkhu. Bad lada u la tim, ki la long kiba la tim. Ban da dei ba don u Balaam ha kine ki sngi ruh, ki briew te phi kin ïa mareh sha une u Balaam. Ka don haduh kata, kata ka dei ka bor ksuid ruh ma, ka bor ksuid ban tim, ban pynjot. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kata ka por une u Balak u ïohsngew ïa ka nam ka jong u Balaam. Nga u sheptieng ïa ki khun Israel, u leit khot ïa une u Balaam ba un wan tim ïa kine ki khun Israel, ba kine ki khun Israel kin long kiba la tim, ka mut kin tlot bor noh, kim don bor shuh, kin rit pait noh kumta ter ter. Une u Balaam u khot ïa u, une u Balak u khot ïa u Balaam ba un tim na bynta jong u. Bad une u Balaam u leit sha ïing jong u Balak. Haba leit ha ka ïing jong u Balak, namar ka jrong ka dei ka shu pynlyngkot ïa phi mo, ban ïathuh khana shaphang kane ka jrong ba wat katno ruh ka jrong bha. Te une u Balaam u la poi mynta hangtai ha ka ïing ka jong u Balak. Bad une u Balak, u syiem Balak, syiem Moab hangtai u la ïalam ha kliar jong uta u lum khnang ba un ïohi ïa uta u paidbah Israel uba la sher dara ha kata ka pynthang ka jingbun te phi. Ym lah shuh ban ñiew. Une u Balak u ong ïa u Balaam, peit ka jingbun ïa kita ki Israel, nga ong ïa me to tim noh ïa kita ki Israel, khnang ba kin ym don bor shuh, khnang ba kin rit pait noh, khnang ba kin duh noh ruh na ka khyndew. Bad U Blei u ong ïa u Balaam ha kata ka miet, wat nym kren kano kano ruh kaba sniew pyrshah ïa u paidlang jong nga. U Balaam u ong ïa une u Balak, pyni ïa nga, bad u la pyni, bad u ïohi shisha ka jingbun ka dei ki paid Israel te phi. Ka jingbun shisha. Bad u la khreh, u sdang ba un tim. U Blei pat na kata ka jingtim u pynkylla sha ka jingkyrkhu. U mut ban tiam ïa ki, U Blei u buh ktien ha ka shyntur ka jong u Balaam, bad u Balaam u kyrkhu, u pynman ïa ki khun Israel. U bless, pynman ïa ki, u nang kyrkhu, u nang kyrkhu, u nang ong kin nang roi, kin nang bha, kin nang bun, kumta ter ter, u nang kyrkhu, pynman ïa ki Israel. Ai nguh ïa U Trai. Kam dei kano kano ruh, ka dei namar kaba U Blei jong ngi u long U Blei uba khraw, U Blei uba don bor. U Balaam u mut ban tiam. Balaam mut ban tiam ïa ki khun Israel. Hynrei U Blei u buh ktien, u pynkylla ïa ka shyntur ka jong u Balaam na ka jingtiam sha ka jingkyrkhu. Bad ba u Balaam u kyrkhu ïa kiba la kyrkhu ki jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, lai sien, lai wat, katno sien, lai sien, saw sien, u la leh kumta shi kumta, la bun sien une u Balaam u leh kumta, U Blei jong ngi u leh kumjuh shi kumjuh, u pynkylla beit na ka jingtiam sha ka jingkyrkhu. Bad une u Balaam u kyrkhu beit ïa ki khun Israel. Bad ki khun Israel ki long kiba la kyrkhu, bad u Balak u ong ïa u Balaam, da kumta te kieñ noh. Namar men nang kyrkhu pynban ïa ki. Ngan pynkut hangne namar ba ka jrong, ngan ong ïa phi naduh mynne, nga kwah ban ong ïa ka jingmut jong phi. Lada phi long kita kiba la shah tiam ha ka jingim ka jong phi, U Blei un pynkylla na kata ka jingtiam sha ka jingkyrkhu ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka miet kaba mynta. Kaei ka jingim ka jong phi, kaei ka jingïakynduh jong phi, kaei ka jingïashem ha ka jingim ka jong phi, U Blei ba ngi shakri te u long U Blei ba khraw, U Blei uba don bor. Lada u la leh ban leh ïa kane ka kam ba kaba khraw ïa ka shyntur ka jong u Balaam, un lah ban leh ïa ka jingim jong phi kumjuh. Lada ka jingim ka jong phi, ba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi, phi la shah tiam ha ka jingim ka jong phi, ha kane ka miet ngan ong ïa phi, U Blei jong ngi un pynkylla na kata ka jingtiam sha ka jingkyrkhu. Phin long noh u lane ka ba la kyrkhu ka jong U Trai Jisu. Phi kwah ban ïoh ïa kita ka miet ha kane ka miet? Nga kwah ban ong phi, ngeit ha U Blei, U Blei jong ngi u lah ban leh palat ban ïa kaba phi ïashem, phi ïakynduh, phi angnud ruh ha ka jingim ka jong phi. U Blei u la pynkylla na kata ka jingtiam sha ka jingkyrkhu. Phi ki khun Israel ki la long kiba la kyrkhu. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei kane ka por, kaei ka jingïakynduh, kaei ka jingïashem ka jong phi, phi mad ha ka jingim jong phi, phi kthang shisha, phi kthang mynsiem, phi pait mynsiem. Katba phi leh phi ka khlem long, ka khlem wan kata ka jingim ka jong phi, haba phi thung, phi thung phi tep ruh ka khlem long. Haba phi kamai phi kajih ruh ka khlem long. Haba phi leh kano kano ka business ruh ka khlem long. Katba phi plan ïa ka plan ha ka jingim ka khlem long, ka shu shah tim beit. Ka shu long ka jinglut phut suda. Katba phi leh ka shu lut phut. La long kaba shu theh kai ïa ka pisa. Lada phi la seng kam seng jam ruh ka khlem long, ka khlem neh kata ka kam. Teng teng phi la sngew jynjar ruh ïa ka jingim ïa lehse, ngan ong ïa phi kane ka por, Blei jong ngi u kwah ba phin wan sha u da ka dohnud kaba shisha, da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. U Blei ha kane ka miet un pynkhiah ïa phi, un pyllait ïa ka jingim ka jong phi na kata ka jingtiam sha ka jingkyrkhu. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba lah. Ym don ka bym lah bad U Blei. U Blei jong ngi long U Blei ba lah, nga ong ïa phi sa shisien ki khun ka jong U Blei. Lada phi don ïa kata ka jinglong, ka jingim, ka jingïakynduh, ka jingïashem, ka jingim ka jong phi, wan noh sha U Trai da ka jingkylla kaba mut, phai noh sha U Trai. Wat nym pyrshang da ka buit ka bor ka jong phi. Lada phi pyrshang da ka buit ka bor ka jong phi, em, phin ym poi haei haei ruh em. Katba phi leh ka shu flop beit. Katba phi leh ka shu duh nong beit. Katba phi leh ka shu duh beit. Ngan ong ïa phi, phi phai sha U Blei, U Blei un pynkylla na kata ka jingbym long ei ei, na kata ka jingshah tiam, na kata ka jingtiam kaba don ha ka jingim jong phi sha ka jingkyrkhu kaba kyrhai ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, lada ka kti ka jong U Blei ka don ha ka jingim jong phi, katba phi leh phin manbha, phin manroi, phin long ruh ki lane ka ba la kyrkhu. U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat lang bad phi ha kane ka por kaba mynta. Hangno ba phi don, Lada phi don ha kata ka jinglong, ha kata ka jingim, lada U Blei u la leh ïa ki khun Israel, un leh ïa phi ruh kumjuh. Yn pynkylla noh ïa kata ka jingshah tim jong phi sha ka jingkyrkhu. Phin manbha, phin man roi, phin koit, phin khiah, phin roi parum pareh ha ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Lada ki ïakren ïa ka kup ka sem, ïa ka bam ka dih, ka trei ka ktah, ka bylla ka sngi, ka kam ka jam, kino kino baroh phin manbha, phin man roi. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, bad nang ban phai sha U Blei da ka dohnud kaba shisha bad da ka mynsiem kaba shisha. U Blei jong ngi u dei u juh te uba leh. U dei u juh uba leh kine ki kam ba mynnin, u leh mynta, u leh lashai. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Ka donkam tang ba phin wan sha U Blei da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh khoit. Don na pdeng jong phi ha kane ka por ba phi peit ïa kane ka program, phi don ka jingpang ha ka met ka jong phi. Phi sngew kumba phin ym khiah shuh, kajuh shi kajuh ka jingpang, hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka miet U Blei un pynkhiah. Wat nym khuslai. U Jisu baroh baroh, wat nym khih khuslai na ka dohnud ka jong phi. Hynrei ngeit ïa U Trai uba Blei jong phi, uba lah ban leh kiei kiei kiba khraw ka jingim jong phi. Ha kane ka por ngan ïa duwai, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ai ïa phi ka jingkhiah. Nga kwah ba ngan duwai ïa phi kane ka por. Ngan ïa duwai ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai na kane ka jingtim sha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngan ym slem ha kane ka por, nga kwah ba ngan duwai lyngkot ha kane ka por, ngan kren lyngkot ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ba ngan ïa duwai kane ka por. Kawei kaba nga kwah ban pyntip ïa phi ki khun ka jong U Blei. Ïoh phi don na pdeng jong phi mynta phi la ap ba ngin ïoh ban ïa duwai. Nga khlem ïoh record ei ei ki kyrteng ka jong phi iwei ruh kane ka sngi. Namar ngan ïathuh ïa phi, nga pan map na phi ruh. Ïoh phi don na pdeng jong phi phi la phah shibun ki mat jingduwai kumba phi ju leh. Hynrei nga khlem ïoh record namar balei? Ka phone jong nga ka sniew. Kane ka phone jong nga ka sniew. Na ka daw nga khlem ïoh. Te ka dang shu long kumne mynne shiphang. Namar balei ka don ka jing, nga khlem lah ban update ïa ka WhatsApp, ka mobile, te ka daw ka la jah lut baroh khoit. Te wat ïa ki number phone kiba nga la save ki jong phi ruh ngam tip shuh. Te nga ngeit ba phin ym sngew ei ei, te ngam ïohi shuh. Te ka dang shu long kumne mynne shiphang hi, te mar ba long te nga la ïa sdang noh. Nga la pyndonkam kumne hi. Te nga khlem ïoh ïa ki mat jingduwai kiba phi send ba phi la phah sha nga. Te hynrei pat de lada ngam ïoh makna ruh ma ngan pule hangne, hynrei da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu ngan duwai na kane ka jaka, U Blei un leh kam bha ïa ka jingim jong phi. Te kane ka por nga kwah ngan duwai, shen duwai kane ka por da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu, U Blei un pynkylla na ka jingtim sha ka jingkyrkhu. Ngan duwai da ka jingngeit na kane ka jaka, kaei ka jingïakynduh, ka jingïashem jong phi, kaei ka jingpang, kaei ka jingduk, kaei ka jingshah peit poh ñiew poh ka jingim jong phi, Blei un leh kam bha ha kane ka miet. Kino kino ki jingïashem, ka jingïakynduh jong phi, ngan duwai da ka jingngeit. Bad ba nga ngeit U Mynsiem Bakhuid un ïalam beit thik ïa kata kaei kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. Lada phi long ka bym seisoh, u bym seisoh, U Trai un pynseisoh. Namar nga kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga kren ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ba kan wan ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi kane ka por. Te ngin ïa duwai da ka jingngeit katkum kane ka nongrim ka ktien jong U Blei kaba nga la pyni ïa phi kane ka por, ngeit ba U Blei un leh ei ei ïa phi kane ka por. Hangno phi don, kaei ka jingïakynduh, kaei ka jingïashem kaba phi ïakynduh ha ka jingim, Blei un pynkhiah kane ka por. To ngin ïa duwai lang, shen duwai baroh khoit ïa ka jingïakynduh ka jong phi, to ngin ïa duwai kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, nga wan bad nga ainguh ïa me Trai, nga ïaroh ïa me Blei. Me long U Blei ki kam bha, me long U Blei jong ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpynim. Jisu, nga wan bad nga ainguh ïa me Trai, nga wan bad nga ïaroh ïa ka kyrteng kaba don bor kaba im ka jong U Jisu, uba long U Mawsiang, uba long ka bor, ka stieh, ka jingïada bad ka jingpynim. Jisu, nga wan sha me Trai, nga ainguh ïa me Trai kane ka por. Nga kren ïa kane ka ktien kaba im jong me ko Trai, me long U Blei ba don bor. uba lah ban pynkylla na ka jingtim sha ka jingkyrkhu, na ka jingpang sha ka koit ka khiah. Trai, na ka jingduk sha ka jingriewspah riewphew, A Blei, na ka jingbym don ei ko Trai sha ka jingdap biang, A Blei bakordor, na ka jingshah teh shah khum sha ka jingpyllait lut ka jong me ko Trai. Pa baieit jong U Trai, na kano kano ko Trai sha ka jingkynrum kynram ha ka ïing ka sem, sha ka jingkoit jingkhiah, jingbit jingbiang jingbeit, A Blei ba don bor, nga da kren noh, A Blei bakordor, na ka jingbym don ei ei, na ka jingbym lah leh ei ei ko Trai, sha ka jingdon ei ei, sha ka jinglah ban leh ei ei, A Blei bakordor. Me long U Blei uba lah ban pynbujli, ba lah ban pynkylla ko Trai na kata ka bym long sha kata ka ba long. Trai, nga da duwai noh kane ka por, kane ka khun jong me Trai, hangno kaba ki don, A Blei jong ko Trai, kiba peit bad kiba sngap ko Trai kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Nga da duwai noh, A Blei, ba ki khun jong me ko Trai kin ïoh ïa ka jingpynkhiah met bad mynsiem Jisu. Ainguh ïa me ko Pa bakordor jong U Trai. Me long U Blei ki kam ba, me long uba khraw, me long uba dei ban ïoh ïaroh Jisu. Jisu long ka kyrteng, A Blei. Nga wan ban aiti noh sha me ko Trai kane ka por, kane ki khun jong me ko Trai, hangno kaba ki don ko Trai, kaei ka jingeh kaba ki ïakynduh, kaei ka jingpang kaba ki don ko Trai, kaei ka jingïashem kaba ki don ha ka ïing ka sem, A Blei bakordor, nga kren kane ka por, ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpynim, ka don ka jingmap, ka don ka jingsuk, ka don ka jingsngewthuh jingmut shi ïing shi sem, A Blei bakordor. Ka jingshah teh shah khum kan leit noh, thad noh, A Blei. Pynim ko Trai kiba ha ïing kiba sem jong ko Trai, kano kano ka jingthut, kano kano ka jingbit baroh Trai, kan naduh ba ka da dam noh Trai kane ki khun jong me, A Blei, hangno kaba ki don kane ka por, don ka jingpang ha ka met ka phad jong ki, A Blei bakordor, kane ka miet nga kren da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, kin long ba la khiah noh, A Blei. Pa baieit jong U Trai, kane ka por nga kren ïa ka jingpyllait lut bad ka snam ka jong me, A Blei ba don bor. Ainguh ïa me Jisu bakordor kane ka por. Kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh ïa me Trai. Amen, amen, amen. Ngan duwai sa tang ar tylli ki mat jingduwai kane ka por. Kawei ngan duwai ka um bad ka umphniang. Ngan sa duwai ïa ka um bad ka umphniang, nang pynkhreh noh kloi kloi. Shim ïa ka um ka umphniang hangto kaba phi don, phi bat katba ngan nang duwai na kane ka jaka mo. Te shuwa ba ngan duwai ïa ka um bad ka umphniang kane ka por, lane da don na pdeng jong phi kiba ha ïing ba sem ka jong phi ki pang ki shitom, lane kiba ha ïing ba sem jong phi ki shah teh shah khum ha kino kino ki mynsiem bymman mo, ki ha ka jingmlien kaba sniew, u lok u tnga, ki khun ki kti ka jong phi, shu shim ïa ka sopti ka jong u lane jong ka, jongno jongno, phin buh lang hangto katba ngan nang duwai na kane ka jaka, Blei un trei. Phin ngeit ïa kane mo. Ngan sa kren biang ïa kane. Te shuwa kata katba phin nang pynkhreh ïa kane, ngin nang ïa duwai kane ka por ïa kito kiba don ïa kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng. Ka don ka jingpynsngew ka dohnud jong nga kane ka por ba don kito kiba don ïa kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng. To ngan duwai kane ka mynsiem jingsheptieng, hadien kata ngan sa duwai ka um, umphniang bad ka jaiñ ka jong kito kiba donkam. To ngin ïa duwai kane ka por. Trai baieit, nga wan sha me Blei kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, Blei bakordor, kito kiba shah teh shah khum ko Trai ha ka mynsiem ka jingsheptieng, mynsiem ka jingpynthut pynbit ko Trai, haba ïaid haba ïeng, haba thiah haba dem, A Blei Kpa baieit, ha kaba bam ka dih ruh kumjuh, kaba pynsheptieng, kaba pynartatien ha kane ka por, nga sneng ïa kane ka mynsiem ba shukor baroh, ki dei ban kynriah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ki dei ban kynriah noh kane ka mynsiem ba shukor baroh, A Blei. Trai, kane ka mynsiem ka jingsheptieng ki dei ban leit ha kane ka miet, A Blei. Trai, kan ym sheptieng ïano ïano ruh, A Blei bakordor, Trai. Pa baieit, ba kin thiah da ka jingkmen, da ka jingdon ryngkat, da Trai kin ïaid kin ïeng. Pa baieit, da ka jingpyllait lut jong me ko Trai ïa ki. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga ainguh ïa me. Amen, amen, amen. Te ngan ïa duwai da kane ka um, ka umphniang bad ka jaiñ kaba phi bat, phin buh kti ma phi to mo, phi lah ban bat katba ngan nang duwai na kane ka jaka. Nga ngeit don bun bah kiba U Blei u la leh kam bah tang na ka um kaba ngi ju duwai ha ka phone kumne, bun kiba wan ban ïakynduh bad ngi tang ki don ki jingpang ha ka met, ha kaba ngi duwai ka um, ka umphniang, ka jaiñ. Trai pynkhiah ïa ki bad ynda ki la ïoh khiah ki wan mareh. Nga kwah ban ong ïa phi, phi ruh, haba U Blei u la pynkhiah, wat nym sngap jar, wan ïakynduh bad ngi ban ïa ai lang ka burom sha U Trai. Bun bah nga ïohi, bun bah kiba wan ïakynduh bad ngi kiba U Blei u la leh kam bah. kiba don kita ka jingat kano ka kynja jingpang ha ka met ha ka bang. Duwai ka umphniang, klam da ka ding umphniang, Trai un pynkhiah. Don ka jingsuh ba na Trai ka kpoh haba phi don, ngi duwai ka dei ka um, phi dih ka dei ka um, kan don ka jingpynkhiah. Haba ngi duwai ka dei ka jaiñ, don mano mano kiba ïa mynsiem jong phi kiba leh kano kano kaba sniew, kaba shah teh shah khum, kano kano ki kam ba shukor baroh, duwai ka dei ka jaiñ, kyrteng ka jong U Jisu, phi sa ai ba un phong lane kin phong lane kan phong ïa kato ka jaiñ ka nep ka jong u lane jong ka. Trai un trei. To ngan ïa duwai kane ka por, ngan duwai kane ka jingngeit, phin buh kti ma phi bad phin leh ïa kata. Dih ka dei ka um da ka jingngeit, klam ka dei ka umphniang da ka jingngeit, pynkup pynphong ka dei ka sopti da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu. Kam dei ka buit ka bor briew kane, ka dei ka bor ka jong U Trai Jisu. To ngan duwai kane ka por. Trai bakordor, nga wan sha me Blei bakordor, kine ki khun jong me Blei, ki bat ko Trai kane ka um, ki bat Trai kane ka umphniang, bat ko Trai Jisu kane ka jaiñ ka nep, Trai ki khun jong me Blei, ha kano kano ka jaka Blei. Nga ngeit Blei ki kam ba nga ngeit ïa ka jingtrei ka jong me Blei kane ka por. Nga da duwai ba nga da pynkyntang kane ka um, kane ka umphniang ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid. Trai kaba kin ïoh ban dih, ban klam ka long ka bor ka jingpynkhiah met bad mynsiem. Na kano kano ka jingteh jingkhum, ka jingpang baroh ki mynsiem ksuid ki da long ba la trim sngewma ïa kane ka um, ïa kane ka umphniang. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth Blei, nga da duwai noh kane ka bor Blei bakordor, da pynkyntang noh Blei. Nga da duwai kane ka jaiñ, kane ka nep ba ki buh kti, ki buh kane ka por, kane ka khun jong me Blei jong U Trai. Nga kren kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu. Kane ka sopti la tap da ka snam ka jong U Jisu. Kane ka jaiñ, kane ka nep la tap da ka snam ka jong U Jisu. Trai kane ka por nga kren, nga buh kti kane ka sopti, kane ka jaiñ ka nep A Blei, long ba la tap mo da ka snam ka jong U Jisu. Ha kaba ki phong ki kup A Blei, kan don ka jingpynkhiah ïa ka met, ka don ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ka don ruh ka jingpyllait, ka don ruh ka jingtrei, ka jingpynkynduh shaphang ka hok ka pop, ka jingbishar ba kin kylla kaba mut A Blei jong U Trai. Nga kren da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Kan long A Blei bakordor Trai, man ma nga ngeit me long u juh mynnin mynta, shai shabym jukut, ai nguh ïa me Trai ba me sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ai nguh ïa me Trai. Amen. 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 Lei kyrkhu ïa phi kane ka por, hangno phi don ki longkmie longkpa ki samla, leh ïa kata. Sdang ban dih, lada phi don ka jingsuh hapoh ka jingpynbeit kano kano ruh, dih ka dei ka um, don kano kano ka jingpang jingat kano kano ka bynta, klam da ka dei ka umphniang. Bad ka dei ka jaiñ ka nep, ai ba in phong in kup, kan don ka bor ka jingpyllait. Bad nga kwah, nga da tip thikna shispah na shispah U Blei un leh ki kam ba. Sa ïathuh ïa ngi ruh, ai ka burom sha U Trai, nyngkong eh ai ka burom sha U Trai, dei kata pyntip lang sha ngi khnang ba ngin ïoh ban ïa ai nguh lang ïa U Trai. Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi ki khun ka jong U Blei ha kane ka por. Hangno hangno ba phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai ktien ka jong U Blei. Kawei ka jingkyrpad bad ka jingïathuh na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ba phi dei ban sngap khyndiat ïa kane ka jingpyntip ïathuh ka jong ngi. Ha kane ka taïew ka ban wan, ka ban long ha kine ki ar taïew, ha kane ki ar taïew, kane tarik kane ka ban sa wan. Trai ha kane ba dei 23 tarik. Nangta shuh shuh ha tu ban ha ka taïew u 3 tarik trai mo. Jong une u taïew ba khadduh jong une u bnai bad ha utai taïew ba nyngkong ngim don ka program jingduwai mo. Ngi kwah ba ngin pyntip ïa phi ha kine ki ar tylli ki taïew ngin ym don ka jingduwai namar balei. Ngan shu ïathuh ïa phi ngi don ki program jingïalap baroh shi taïew, ma ngi la pynbeit sha kiwei ki jaka, ym dei hapoh Nongstoiñ, sha kiwei ki jaka kiba kham kyndong. Te ym don net ha kine ki jaka kaba ngin leit. Te ha kito ki ar taïew ngin ym don ki jingduwai online. Bad nga trai wat ki khubor ruh da pdeng jong phi ym lei lei, lada ngi ïoh ban upload ki khubor kiba lyngkot lyngkot ym lei lei, namar balei ngi hap ban jah ha kine ki ar taïew. Te nga kwah ban pyntip sha phi ki khun jong U Blei ba ngin sa pyntip ïa phi da kawei ka rukom hadien kata ka, ha kine ki ar taïew pat ngin la wan phai bad ngin sa ïoh ban ïashim bynta lang kumjuh kumba ngi long. Nangta shuh shuh ruh nga kwah ban pyntip sha phi ki paralok, ki longkmie ki longkpa, ki samla, sa ïathuh lang ma phi sha ki paralok ki jong phi ba ha kine ki ar taïew ngin khang ïa ka Prayer Encounter Center kaba dei sha Nongstoiñ, nangta sha Rambrai, nangta sha Riangdo. Namar ngi don kine ki lai tylli ki jaka ba ngi ai ka jingshakri ka jaka jingduwai. Kaba dei sha Nongstoiñ, ka Prayer Encounter Center sha Nongstoiñ, kine ki ar taïew ngin khang, nangta sha Rambrai ruh ngin khang ïa kine, nangta sha Riangdo. Namar balei? Kumba nga la ong ïa phi, ngi ha jah kine ki ar taïew ba ngin leit, ngi don ki program kaba ngi ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei sha kiwei ki jaka ki bym don network. Te nga kwah ban ong ïa phi, sngewbha sa ïa pyntip lang sha kiwei, ïoh lehse phi wan ha kine ki por ka la ju long lehnoh ei ïa phi mo. Te ngi pyntip bad nga kwah ba phin sa ïathuh lang sha ki paralok ka jong phi, ki para marjan ka jong phi, namar kumba ngi ju long baroh shi katta, na ka sngi, na ka por sha ka por, ki briew ki wan kylleng sawdong, ki wan sha kine ki center ki jong ngi. Te ha kine ki ar taïew nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban sa ïathuh lem, pyntip lang sha ki paralok jong phi ba ngin ym don naduh lashai ka sngi. Naduh lashai ka sngi ngin ym don, bad ngin sa pyni, ngin sa ai kata ka notice hapoh YouTube. Te lada phi ïohi ïa kata ka announcement ka jong ngi, ka jingpyntip ka jong ngi shaphang kane, nga kwah ba phin sa ïa share lang khnang ba kiwei kin tip. Namar kiba wan kylleng sawdong jngai ba jngai san, phi ïoh lehse mo, phi la wan jngai da ki kynta kynta, phi la wan phi poi ha ka jaka jingduwai ka jong ngi, khlem don ka don ka jingduhnong kaba khraw. Te ka daw sngewbha sa ïa pyntip lang ïa kane ka jingpyntip na ka liang ka jong ngi ka JSM. Naduh na Nongstoiñ, sha Rambrai, sha Riangdo, kine ki center kiba ngi ju ai ka jingshakri man ka sngi ha kine ki ar taïew ngi khang. Te ngi sa wan biang ïa phi ha ka snem thymmai, nga tharai naduh kita kiwei pat ki sngi ngi sa pyntip. Te U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi, U Blei u ïoh ban ai bor ïa phi, hangno hangno ba phi don, U Blei un kyrkhu ïa phi. Peit beit ïa kine ki khubor kaba ngin sa upload ha ki por janmiet kaba ngi ju long, na ka por sha ka por, lada ngim lah ban upload ha ki khubor kiba jrong ruh, namar balei ba ngi don ha ki jaka kiba kam da biang ka network. Namar ki nongkyndong kam da biang ka network, la kat kiba ngi lah ba ngin ai sha phi, khnang ba ka long ka khubor kaba bha ïa ka jingmut, U Blei un kyrkhu ïa phi. Te khublei snem thymmai ïa phi, nga ai khublei snem thymmai ïa phi. Ngi sa ïakynduh une u snem thymmai, Adaban Lupa ïa phi une u snem. 25 une u snem jong ka jingkyrkhu, ngan sa ai ïa phi ka khubor kaei kaba U Blei un sa leh ha kane ka snem 2025. Ngan sa ai ïa phi ïa kane ka khubor, nga kwah phi sa peit. Da ngin sa upload ïa kane ka khubor, la ka long ha ka 31 tarik. Nga kwah phin peit ïa kane ka khubor shaphang une u snem 2025, kaei kaba U Blei u don ban leh, don ban kren. Nga kwah ban sa peit ïa kane ka khubor, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi, bad phi ruh phin long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ha ka sngi 31 tarik ngin sa upload ïa kane ka khubor shaphang ka snem thymmai, lane kaei kaba sa jia ha une u snem 2025. Ngim tip ïa kata kumno U Blei, hynrei ka don ka jingpynpaw ka jong U Blei kaei kaba sa jia ha kane ka snem 2025. Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Thiah suk thiah saiñ, ngin sa ïakynduh pat ha kine, ha une u snem 2025, sa tang ar taïew. Blei un kyrkhu ïa phi. Blei un kyrkhu, un ai bor ïa ka jingim jong phi. Khublei shibun. Amen.